Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka long shisha ka kam kaba sngewlyngngoh shibun eh ban ïohsngew ïa kane ka khubor. Ka jingkwah jong ki paidbah ban ïoh peit noh ïa ka film Khasi kaba dang thymmai ïa kaba la ai kyrteng Pynngop mynta ka taïew ka la urlong hadien ba tang ha ka sngi ba la sdang pyni paidbah ïa kane ka film, kata ha ka 26 tarik mynta u bnai Ïaïong 2019, da ki hajar ngut ki paidbah ki la wan ïeng lain ban thied tiket ban leit peit ïa kane ka film. Ïa ka film Pynngop la sdang pyni naduh ka 26 tarik mynta u bnai ha Bijou Cinema Hall, Shillong, naduh ka por 11 baje mynstep, ha ka por 2:30 ka nohphai sngi, bad ha ka por 5:30 janmiet, bad yn pyni ha baroh shi taïew lynter, kata haduh ka 2 tarik u bnai Jymmang u ban wan. Ka dor jong ka tiket ka long 100 tyngka na ka bynta ka balcony, 80 tyngka bad 60 tyngka kiba shong shapoh jong ka balcony. Ka long ka jingpeit jong nga te ka long kaba itynnad, ka quality ka ring, ka long smooth hi ka screen ka hi ruh. Ka long ruh ka jingsneng hi, ka ki khynnah samla jong ngi. Kawei ruh long kiwei ki kpa ki wan peit ïoh ban kumno ban hikai ki khun. Namar ka pyrthei mynta ka sniew, te lem kane ka film ngeit ba ka jingmyntoi kan ïa ngi ki imlang sahlang jong ngi. Ka jingïohi jong nga ka long ba kane ka film ka dei kaba best ba naduh ka long ka ïapher na kiwei ki film Khasi. Naduh ka quality, te ka rukom acting, te ka rukom nadong shadong ka biang ma. Ka long ba ka ngi ïoh jingsneng ruh na ka film. Ka ai shibun ka jingsneng ïa ngi khamtam ka rukom kane ka juk ba mynta. Ha kaba ïadei ki khun samla. Ha ka jingpeit jong nga te baroh ki nongshim bynta ki biang bha. Te don shuh ban ong da kumwei ba ki biang kan. Ka jingkyntiew jong nga ka long ba ïa ki paralok parajor, para samla ki khamtam para Khasi ma. Haba ngi pynmih film kumne te ngi dei ban ai ka jingkyrshan. Khnang ba ka long ka dak ka jingïatylli hapoh ka Bri u Hynñiewtrep. Nga la don synshar ïa naduh ba sdang kane ka film Pynngop. Te ba khat ba ym don ka daw nga sngewthuh nga ak. Nga ïohi nga la dep ak film. Pynban ka daw nga first ka dei kane ka film Pynngop. Kren ha ka ktien Khasi. Nga la sngewhun sha kein ban ïoh lad ban ak kane ka film Pynngop. Hato ka por ngi poi ka bynta jong phi, kaei ka jingsngew jong phi ïoh to ka bynta? Ui, ha kato ka por te ngim nang batai sha phi. Namar ba kato ka por em, nga suda khluit met sha te, sngewhun sha. Ih, kato ka pat nga da hun sha te. Na nong no. Ha? Em, kato ka por te nga suda hun sha. Te rai da ki paidbah ki ïohi phi ha pyrthei ne ki don em ka jingsngewlynraiñ da paidbah ki ïohi phi haba phi ïoh kum kato bynta mo ba phi ïa lang ban actress. Ïa nga ha kato ka por te nga sngewhun kein tang da i paidbah sha pyrthei te. Nga long no namar ba ka pat ka long kumto te. Leh kato ka kom ïoh em. Dei ban leh kato ka kom ba nga. Dei ban ak kumne, kumno. Leh rai leh, leh. Namar ba ka long ak te, eh? Kan dei ka long real te, ne kumno. Nga kham iti te, namar ba ne, mynta ka sngi ne ka sien kaba nyngkong ba pyni, ba 26 tarik. Te mut lashai, 28 tarik, ter ter kumta, du shi taïew ar taïew ruh. Nga kwah ba kan neh ne ki paidbah ba kin wan kyrshan, kin ai bor ïa ngi, ai mynsiem ïa ngi ki nong ka team jong ka Pynngop, baroh khoit. Kumjuh nga kwah ba kin ai mynsiem ïa ngi kein. Ta. Kin wan peit shuh shuh. Ka bynta jong nga ka long kajuh hi kumba shu ong ïa i Bah Jimmy, long ban pynngop hi kein ïa baroh kito kiba shim bynta ha ka film. Ïa peit ha kato ka por ba phi ïa dih drugs ei, rai. Kaei ka jingkyntu, kaei ka jingsneng na kane ka film lyngba kane ka drugs, ka Pynngop? Ka jingsneng hi na ka bynta ki khun samla jong ka jylla jong ngi. Ban ym ngop shuh kein. Kumba ki ïohi ha kane ka film tharai ban ym ngop shuh kumto. Long na ki briew kiba tip kein ban ïaid na kiba sniew ne jong no. Dei. Ka jingkyrshan tharai ki paidbah kin sa wan hi ban kyrshan, suki suki kin sa ïohsngew na ki paidbah mo, kiba wan peit naduh mynne ka sngi ba nyngkong. Nga khmih lynti ba kin sa wan ban ïa kyrshan lem ïa kane ka film. Tang ba ki nongpynmih ruh kin dang ïoh bor ïoh mynsiem de. Kwah u wanrah kane ka khubor sha baroh ki nongshong shnong nang khamtam ki na Ri-lum Jaiñtia. ba wan kyrshan ki ïa kane ka film Pynngop. Tang ba ki nongpynmih, ym toh ong kap ïa u ma Emdor bad baroh ki nongpynmih film na ka Ri Lum Jaiñtia bad na ka Ri Lum Khasi bad na Garo leh, to u e mynsiem ki ba wan ïa shim bynta ha kane ka kam. Khnang ba u ïa ki lai shakhmat ha ito ka kam art film. Ka ai jingmyntoi, ka ai jingsneng. Kaei ka jingïohi jong phi, ka jingsneng kum kiei ki jingsneng? Ba kin don ka jing pynngop, pynngop kan. Nano ki itynnad hangne? Ïa baroh ki artist kiba don, ïa baroh. Ki ruh ki ïa lang khyndiat khyndiat. Oh, ïa lang khyndiat. Kum kiei ki artist? Paralok ki artist. Jingpeit jong nga te kane ka film nga i ba ka biang, ka don ka jingsneng, ka jingkhraw na bynta kine ki khynnah samla kiba mynta, katkum ka juk ba mynta. Namar ba ka don shibun ki jingbatai kumno ban phikir ïa lade ban ym ngop ha ki jingphohsniew. Te ka dei tang kata hi, nga sngew ba ka film ka ai shibun ka jingmyntoi ba nga la ïohi ka. Mynta ka sngi te nga la sngewkmen bha sha ba palat. Khamtam ki bun ki briew kiba la wan peit mo nga la bna lyngba kane ka Facebook bad lyngba WhatsApp, ki bun ki paralok jong nga ki la message ki ong ba ka film ka biang sha ba palat. Khamtam ka story ki bun ki dei ki la jaw ummat ruh bad ki la kmen bad ki la ïoh kata ka jinghikai ba shisha. Mynta ka sngi na kane ka film Pynngop. Nga long donbok ïa nga ïoh sa ka role ba long kumta u nongkyndong. Namar mynta ka sngi nga poi pyrkhat hi ban ïoh kane ka role. Bad kumta ka shong ki paidbah ka sngi ka Ki sngew kumno ka jingim jong nga, nga long tang nongkyndong. Te sngewbha paidbah. Te kwah peit ïa nga, nga long kumno nongkyndong, wan peit bad sa bishar ïa ma phi nga long kumno, kumno nongkyndong. Ka film ngi i ba phi itynnad ïa actress mo, tang ba phim nud ban phah kali. To ka jia shisha ne pyrthei ba shim ki ran ka phah kali shisha pyrthei. Pyrthei. Ka shu long tai ïa pyrthei naroh ba bun sien hi haba ngi la mon shisha ïano ïano kynthei. Te ka shu don hi kata ka jingtieng jong ngi ban kylli. Ma kum ong ngi direct. Te nga tharai kumtai man u rangbah tharai u la ïoh mad hi kata ka jingtieng haba ngi kwah kylli ïano ïano itai ba ngi shoh jingïeit ne ïa itai ba ïeit. Ka long tai sien kong. Tharai phi kane mynta ka first show ruh mynne shaneng ka la full house beit hapoh balcony. Te mynta kane kaba ar ruh kane ka show kaba ar shiteng ruh ka la full house mynta. Nga tharai nangne shakhmat lei kan full house shuh shuh. Te kumta nga kyrpad ïa ki briew baroh khoit ba pat ïa kane ka film sngewbha ïa wan noh ïoh. Ïoh kane tang shi taïew ïoh phim ïoh ban peit te sngewbha baroh khoit ïa wan khnang khnang ban peit kane ka film. Nga sngewkmen shisha namar ba ki briew ki la ïa wan shibun ban support ïa ngi kumba ngi la thmu. Te na ka liang jong nga nga kyrpad ïa kiba bun kiba ym pat wan peit ïa kane ka film ban ïa wan ïoh lehse kin pyni tang shi taïew. Te ïoh kin shu duh ban ïohi ïa kane ka film. Ka role jong nga ka dei nga dei u actor ba na sor. Bad ka long kumto ba namar ba nga sait lah ïa i mei i pa te hadien nga sa shah pyngop ha i paralok. Ka drugs hi ngi la tbeit ba ka dei kaba sniew shaba palat. Mar sien pyrshang hi ban dih te ka la ïalam beit sha ka jingbakla. Te ïa kiwei ruh nga kwah ban kyntiew ba kim dei ban ngop ha kum kine ki jait jingdih. Nga khmih lynti ba baroh ki briew kin dang ïa wan kyrshan bad wan peit da la ki jong ki khmat namar ba ka don shibun ki, ban ong ki jingsneng ki, ïa kiwei mo khamtam ïa ki khun samla jong ngi ha kane ka jylla. Nga dap da ka jingsngewkmen mo haba nga ïohi ïa ki briew ki la wan sakhi shisha ïa kane ka film Pynngop. Te sa kawei ruh ka jingkhot jong ngi ïa ki na ki social media ban wan support ïa ka film kam long ba leh noh ei, hynrei ki la sngap shisha ïa ngi, ki la ai shisha kata ka jingsupport mo ïa ngi para Khasi. Te sa kawei ruh nga dap da ka jingsngewkmen ba haba nga ïohi ïa ki briew ki la ïeng line naduh 10 baje. Te sa kawei ruh mynne kane ka show kaba 2 baje ruh ki la ïeng line naduh 1 baje. Te kane ka dang ai jingkmen shuh shuh ïa ngi, te nga kyrmen ba kane ka film ka, ma kan neh haduh 2 tarik. Te nga kyrmen ba phin sa wan support shuh shuh ïa ngi, phin wan ai mynsiem ïa ngi. Khnang ba da ka jingwan ai mynsiem jong phi ïa ngi ka ai jingkmen ruh ïa ngi mo. Te ym dei shu, te mynta ka sngi nga ïohi ba ki para Khasi jong ngi ruh ki la support bha ïa ki film Khasi. Te nga kyrmen ba ym dei tang ïa ka Pynngop mo. Dang bun shuh ki film kiba dang wan hadien jong Pynngop ba nga kwah ïa phi ba kumba phi ai support ïa ka film Pynngop, ai kiwei ruh mo. Namar ba ka jingai jong phi, ka jingwan support jong phi ïa ngi ki nongshna film, ka ai jingkyrmen shuh shuh ïa ngi, bad Bad da kata ka jingkyrmen kaba don ha ngi ba ha kawei ka sngi ruh, katba dang ïaid ki sngi, ngi dang lah shuh ban wan ïa kita ki film kiba itynnad shuh shuh. Te kawei hangne nga kwah ban ai khublei shibun ïa kiba wan peit kai ïa ka film Pynngop. Ka jingsneng hi ha kane ka film Pynngop ka long kaba hooid, ka la ai jingsneng bha ïa ki khun samla jong ngi bad khamtam eh ïa ka society. Namar ba kane ka film ka kren shaphang ka kumno ki briew ki ngop ha u drugs bad ki ngop ha kane ka HIV mo. Te ka mut ban batai bha ïa ka story te ngam lah ban batai ïa phi, hynrei nga kwah ba phin wan ban peit da la jong ki khmat ba nga ngeit skhem ba ynda phi la wan peit ïa kane ka film, ka don na phi ba phin sa don shisha kata ka mynsiem ban kylla ba mut. Bad sa kawei ruh ka ai jingsneng shibun ïa ki kmie ki kpa kiba ong beit ba teng teng kim lah shuh ban sneng ïa ki khun. Te ki la ïoh mon ban leit sha shane haduh ba la jot ka jingim. Te da kaba phi wan peit ïa kane ka film Pynngop, phi lap shisha ïa kata ka message mo, kumno kane ka film Pynngop kan sa change ïa ka society bad ïa ka imlang sahlang kaba dei kaba don ha ngi.